Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Haba ai jingkren halor ka phang teh song ïa ki kur ka Bri u Hynñiewtrep ha ka sngi ba ka Synjuk ki Rangbah Kur ka Bri u Hynñiewtrep ka rakhe ïa ka lyngkhuh 5 snem jong ka Synjuk, ka Dr. Streamlet Dkhar ka la ong ba kaba nyngkong eh ngi dei ban sngewthuh ïa ka jingmut jong ka kur, bad lada ngi sngewthuh ngin ïeit bad ngin tyngkai ban pynneh pynsah ïa la ka jong ka lariti. Hynrei ha kine ki sngi ka la ong ba ngi shah beh ha ki lyer pawang, ki lyer kyrtiah kiba pynsyier ïa ka jaitbynriew. Bad ïa kane ka la ong ba ngi ïohi da la ki khmat ïa ka jingbymkheiñ kor shuh ïa ki jinghikai u longshuwa manshuwa, kata ban shim ïa ka kur ka jait na ka kmie kaba kha ba pun. Ka la ban biang da kaba ong ba u rangbah u dei ban sngewthuh ïa ka bor jong u kum u kpa ha la ïing khun bad kum u kñi ha ïing kur. To ngin ïa sngap ïa ka jingkren ka Dr. Streamlet Dkhar. Nyngkong eh nga sngew ba ngi dei ban sngewthuh shuwa kaei ka jingmut jong ka kur. Lada baroh na ngi ngi la sngewthuh ïa ka jingmut jong ka kyntien kur, ngin tip ruh kumno ban ïeit, ban tyngkai, ban pynneh, ban pynsah ïa la ka jong ka lariti, bad kata ka long kan sdang na la ïing. Ha kiba bun ki jingïakren, khamtam eh ha kane ka juk kaba mynta, ngim ïa sngewthuh shuh lane ngim ïa tip bha shuh haba ngi ïakren shaphang ka thymmei jong ka kur. Ka thymmei jong ka kur kaba mih nyngkong eh ha la i jong i jong i kur iba ngi ngi don ha ka Bri u Hynñiewtrep bad shabar jong ka Bri u Hynñiewtrep ruh. Namar mynta ki la bun ki kur Khasi jong ngi kiba don ruh sha ki thaiñ Bangladesh, kiba don ruh sha kiwei ki bynta jong ki jylla jong ka ri jong ngi bad shabar jong ka ri India. Te ngin phai tang khyndiat to sha ka Ïawbei. Ka Ïawbei Tynrai, kata kaba ngi ong, kaba long ka kmie kaba nyngkong eh kaba seng ïa ka kur. Hynrei kam lah ban seng kur tang marwei, ka donkam ruh ïa u thawlang, u ban pynroi, u ban pynsan, u ban pynkha ïa kata ka kur kaba nyngkong eh ha la i jong i jong i kur. Te dei da kumne kein ba ngi sa sngewthuh ba ka kur ka roi haba ngi don la ka jong ka thymmei. Nangta ynda haba ngi la ïa roi ba rung ba reh, ba la ïa kha bun ki khun, bun ki ksiew, ngi sngewthuh kein ba kata ka kur ka la nang roi, ka la nang san, ka la nang ïar. Bad ngi sa ïoh ïa ka jait. Bad ki jait ki lah ban pher, hynrei ka thymmei jong ka kur ka lah ban dei tang kawei. Na kata ka daw kiba bun bha ki jingsngewthuh bakla ha kane ka juk kaba mynta khamtam, haba ngi ong ngin teh song ïa la ka kur, ki ong em, kato kam dei ka kur jong ngi, namar ngi ngi dei ki jait kata kata. Haba ngi lah hi ba ngin ïaid bad wad ïa u tning jong la ka kur, ngin da sngewthuh shai ba nangno ka thymmei jong ngi ka wan. Hooid, baroh na ngi ngi don la ki jong ki thymmei, ngi don la ki jong ki thymmei kur. Hynrei da ka jingdon jong kane ka Synjuk jong ki Rangbah Kur, ka wanrah lang ïa kita ki kur bad ki thymmei kiba pher bapher, ba ngin ïa ithuh para ma ngi kum kita ki kur Khasi, kiba ngi ong, haba nga ong Khasi hangne da kynmaw bha, nga shu bud beit ban ong ba salonsar ïa ka jaitbynriew. Lada ngi pynïapher noh ïa u Khasi, ïa u Pnar, ïa u Bhoi, ïa u War, ïa u Lyngngam, lehse ngi pynkhim noh ïa lade. Ngan shu ong beit ïa kane Khasi ka mut hi ïa baroh ki khun ka Bri u Hynñiewtrep. Kham ban ka long ba ki longkmie ki dei ban long kiba tip ban ksoh rdin ïa la ka jong ka tynrai, ïa la ka jong ka riti ka dustur, ban bat bad ban hikai khamtam ïa ki khun bad ki ksiew pateng la pateng, nangno ka kur jong phi ka wan. Ban ïeit ïa la ka jong ka kur. Namar nga nud ban ong ba kawei na ki, ngan ong da ka ktien phareng, kawei na ki institution kiba khlaiñ tam ka dei ka kur. Lada ka kur ka khlaiñ, ka mut ka jaitbynriew ruh ka khlaiñ, ka shnong ka thaw ka khlaiñ, ka ïoh ka kot kan biang. Te ka jingïeit ka sdang barabor na la ïing. Lada ngi ïa don shipara katno katno ruh, lada ka kmie bad u kpa ki nang ban sneng ban kra, ban btin lynti la ki khun, katei ka jingïeit khamtam eh shipara. Namar haba ngi ïa kren ïa ka jingïeit shikur, ka sdang shuwa na la ka kpoh la jong, na la ka thymmei la jong, na la ïing la jong. Nangta ngin sa ïaid kham shakhmat ha shnong ha thaw, ngin sa ïaid kham shakhmat shuh shuh ba ngin ïa kren shaphang ka jaitbynriew, ngin ïa kren shaphang ka ri bad kumta kiei kiei ba khot kiba don ka jingïadei bad ka longbriew manbriew ka jong ngi. Te kaei kaba kham kongsan ïa ngi ba ngin kynmaw ha kane ka por ka long ba ngi shah beh ha ki lyer pawang, ki lyer kyrtiah kiba pynsyier haduh katta katta ïa ka jaitbynriew. Balei nga ong ki pynsyier? Namar ngi la ïohsngew, ngi la ïohi da la ki jong ki khmat ïa ka jingbymkheiñ kordor shuh ka jong ngi iwei pa iwei. Ngi shim sting ïa katei ka jinghikai ka jong ki longshuwa manshuwa. U longshuwa manshuwa haba u ong, haba u ai ïa kitei ki rukom kiba ngi dei ban bud. Ngi ïa kren shaphang ka matrilineal system. Ngi shu ïa kren tang shaphang kiba bun kiei kiei bad bun ki jingkynnoh, ki jingkynta ba ka kynthei Khasi lane ka kynthei Pnar lane ki kynthei mo kiba don ha kane ka Bri Hynñiewtrep, ki long kiba la ïoh ïa ka kyrdan, ki long kiba la biang lut nadong shadong. Hynrei ngi tip te ba ngin kren shaphang jong ka longkur ka longjait. Bun sien ngi la pule na ki kot bad khamtam eh ba ngi da ïa ïaid ruh bad kata ka rukom kaba la lam lynti na ki longshuwa manshuwa ba ïa ka jait ka kynja ngi ïoh sha ka kmie. Don ki jingthoh kum u H. Lyngdoh, lehse kaba kylla khyndiat ba ong ba ngi ai jait sha ka kynthei. Ngim ai jait sha ka kynthei. Phi ki rangbah, shano phin ai jait sha i menkmie jong phi? Phin ai jait beit sha i mei jong. Te na kata ka daw ngi dei ban sngewthuh bha haba ngi kren shaphang ki longkmie ruh. Te lane ba ngi kren shaphang ka kynthei, haba ngi ïa kren salonsar kumne. Kaba nyngkong eh ka longkmie ka dei ba ka dei kaban sop, kaban spaiñ, ka nongri ïa ka jait ka kynja. Lada ma ngi ki longkmie ngim ri ïa ka jait ka kynja, te ma phi ki rangbah phin ïalum ïa kane ka Synjuk ki Rangbah Kur, lehse kan ym don jingmut. Ha la ki jong ki jong ki ïing, phi don ïa la ki jong ki khun ki kti, phi don la ki jong ki para ki pyrsa. Te hynrei ngi dei ban sngewthuh pat kum u rangbah, kum ki rangbah, phi don ruh ïa la ki jong ka bynta kaei kaba phi dei ban leh na ka bynta ka kur, bad kaei kaba phi dei ban leh na ka bynta la ki khun. Te ka jingïalam lynti hi ka long na la ïing la sem, ha kaba ka don ka jingong ha ki por kiba rim ba u kñi u long uba ai ïa ka rai, uba lah duh na ka bynta ka kur, namar u long u lyngdoh jong ka kur, uban peit, uban ïohi ïa ka bha ka miat jong ki khun ki pyrsa, jong ki para, jong ki para ki pyrsa. Hynrei ha kajuh ka por pat de ngi ïohi ba ki por ki ïaid bad ki por ki ïa tyngkhuh haduh katta katta ban ong ba u kñi um don shuh ïa ka bor. Lada u kñi um don shuh ïa ka bor, nga tharai kane ka jingïalang jong ka Synjuk ki Rangbah Kur ruh kan pynnoh mynsiem noh ïa ngi. Nga ong ba u kñi haduh mynta u dang don ïa ka bor na ka bynta ki para, na ka bynta ki pyrsa, bad ka jingburom Kumba nga la ong biang sa shisien, nga shong na ïing. Nga ka kmie ngan hap hikai kine ki khun. Ine i kmie jong phi, ine i mama jong phi. Khlem da peit u heh kyrdan katno, khlem da peit u heh kamai katno, u kñi u sah ïa u kñi. Ka institution nga dang ong da ka ktien phareng, ka dei ban continue, ka dei ban ïai bteng. Namar ba ban buh ïa kiei kiei kiba ki long shuwa manshuwa ki la btin lynti ïa ki. Kito ki da khan, ki da pynshong dor, ki da shuwa ba kin sih ïa ka rai, ki da tip balei ba ai jait sha ka kmie. Namar ba ka kmie ka long ma ka ka dohnud jong ka ïing, ka long ka dohnud jong ki khun.